Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ki nongñiah taxi kamai kiba hapoh ka lama jong ka Mylliem Taxi Owners and Driver Association, ha ka jingïalang kaba la long hynne ka sngi ka 15 tarik u Lber, ki la pynkup burom kyrpang ïa u MLA bathymmai jong ka Mylliem Constituency, u Bah Hamlet Dohling, uba la ïoh ruh ïa ka shuki myntri jong kane ka sorkar jylla kaba mynta, ka sorkar ïasynrop lang Meghalaya Democratic Alliance. Ïa kane ka jingïalang la pynlong ha madan Ïing Syiem Mylliem, ha kaba la pynïaid ïa ka jingïalang da u Bah K Kharbteng, uba dei u dkhot jong kane ka seng, bad la ïoh jingkren kyrpang ruh na u president jong kane ka seng, u Bah D Kharsohnoh. Kum ka dak jingpynkup burom ïa u Bah Hamlet Dohling, kane ka seng ka la pynkup da ka jaiñ ryndia bad ai ruh da u syntiew. Bad na ka liang ka jong nga, kumba phi tip, nga dei u briew u bat ïa ka kular, nga dei u briew u bat ïa ka jutang, bad ngam ju thok, ngam ju thak. Kumba nga ju kren naduh ki por mynshuwa por election, haduh mynta ruh nga kren ïa kajuh ka phang. Nga la mih ban ïaleh election lyngba ka jingkular jong nga ban trei, ban shakri u paidbah jong ka constituency bad kumjuh ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Mynta ba nga la jop kane ka nongrim jong ka jingngeit jong nga ïa ka kam shakri paidbah ka dang skhem bad ka dang rhem. Wat nym artatien ïa ka jingjop jong nga. Dei long phi ba skhem, long phi kiba leh jingmut. Namar nga leh ban shong te hapoh Secretariat, ym nangta juno juno ruh, hynrei na bynta ban wanrah ïa ka roi ka par hapoh constituency, bad ban peit ïa ka roi ka par ha jylla Meghalaya hi baroh kawei. Kumba phi ong mynne, ka long ka sien kaba nyngkong bad kaba sngewdon bok. Mar ïa jop, mar ïa long MLA, mar ïa long minister. Dei ka long ka burom ba phi ai ïa nga. Na ka daw ngan ym lah ban pynlong dewthylla ïa ka burom ba nga ïoh. Ngan siew pynjam ïa phi lyngba ki kam ki jong nga kiba nga leh hapoh constituency. Ngan siew pynjam ïa phi lyngba ki kam babha jong nga ba nga leh mynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ka jingkit nga sngewthuh ka dei ka jingkit kaba khia. Hynrei ka don ka jingkyrmen kaba skhem ba U Blei un ïarap ïa nga, un ai bor ïa nga bad un ai jingshemphang ïa nga ba ngan trei ïa kane ka kam. Ym da ka jingstad briew jong nga, hynrei da ka jingïalam jong u Mynsiem Bakhuid jong ngi, da ka jingïalam jong U Blei, ïa ban trei ïa kane ka kam ba hap hapoh ka kyrteng ka jong nga. Nga sngewthuh ka dei ka jingkit kaba khia bha ïa nga. Hynrei namar ba nga don ka mynsiem ban trei ban shakri paidbah, ngan ym ïohi kino kino ki jingpynbiang ha khmat ka jong nga. Phi leh hapoh Mylliem Association, phi long kiba don bok tam. Shuwa ban long ka jingthep vote ruh, phi ïoh ban ïakynduh kynduh shuwa bad nga. Mo kur. Bad mynta mar ïa jop ruh, ngam pat leit kino kino meeting, phi ïoh ban kynduh shuwa ma phi. Long ba nyngkong shuwa ban pynkhublei ïa nga ban thep vote, bad phi long ruh ba nyngkong ban kynduh ïa nga hadien ba nga jop. Kita la khyndiat ba nga kwah ban ïathuh ïa phi namar ba dang ïa thymmai mo phi bad nga. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ruh, nga la ju don ryngkat bad ka association jong phi naduh ki por ba dep. Ngam pat dei u MLA, ngam pat dei u MDC, hynrei nga ju ïarap katba nga lah ïa ki bor nga ba ïarap ïa phi. Bad nga la kren ruh hapoh meeting, nga la ong phi, phi ïa don bok, phi ïa trei shitom, ngin jop ma nga. Te nga ong ha ki por lada nga jop ma nga, nga long u member jong phi, association hapoh Mylliem. Mo? Te mynta phi ïa pdiang pdiang ïa nga u member. Ong mo, ïa pdiang te kumno mo. Te nga long ruh, lada nga long member bad phi, man man u bnai ngan ai ka bai membership fee jong nga 10 hajar ïa ka association ka jong phi. Nga la kular, ngan pyndep u kular, ngam ju thok. Ngan pyndep hok ïa kata kaei ba nga la kular ïa phi.